Ya u virus ru tieng, ya ketika ru tieng. Sakat nuken ini empungnya. Ai ketika COVID kat kendai. Kanoy kun persya ya kenika kelam. Haka bayedei bat kanika isu kaba barok gipat ba jong jelang ya keren mentah aku di bat kejing kendrum kendram hoput usang ni i kejing ja hapo Mizoram kalau ngabi itrim ba kabi isyakhe do kata-kata kejing ja hapo gejela kejungi hangne na lor gitu kejing ja kala deb ja gisnem ki bala deb dangshen kanika badang ja hapo yongkhuli hapo riboy district kalau ngejing ja ka susi hadu kata-kata bat day na kata-kata gidon kam kejing ya tai bat kejing ya debate ka kerpang halor kaniki isu ngim kuat bani i baga jela ga jongiru kandon ga jingi umsnam kum bajaha Mizoram. Day nang takadaw nagaliang jong aku muwi neki nong mikmat MLA hapo ka Meghalaya Legislative Assembly nga kentu yaw chief minister ba yaw speaker jong Meghalaya Legislative Assembly bakandon ka special session ka bani keren tik kerpang tang syapang uput usam bat kumno baka sokar ga jongi ka district council kin adopt ya ki resolution kin adopt ya ki lat kilenti hadin balaya tai kala bandai arsngi kala bandai laisngi yang hapni syong ya kene ka dorbar ka bakerpang ka bani tai tang ya kene ka phang khnang bangin la ban yakren syapo ka sorkar asam man kumala am sutu ka handriu tari kandon ngi kren biang jong chief minister ngi kwa ba la komno haswa ka tu hadin jong tu ka special session ka bakerki ka di bandon khnang begini ok bani tai sani na ka banta ban penlong ya ka special session ka bakerpang ha ka bede bat uput usam ya kene ka dong bat kathan kene ka jela ka jung ha ka ju ka por ngasngo ban appeal ru sha ka district council ka Khasi Hill Autonomous District Council ka Jaintia Hills Autonomous District Council bat ya ka Garo Hills Autonomous District Council bahkan kindon ka special session bagi MDC ki jongi baro kin ya syong kin ya thir kin ya than kat kum pi provision ki badan hapo ka kharnit ka bahandriu ba ka schedule bangin sungthu ya ka ground reality ni kentu yo CM jong ka KHADC ya baro ke CM yang chairman jong KHDC bakin penlum ya ka special session hapo district council ru banyak keren namar ka khendo ka siap hapo kani ka ri ka jungi kadi ka schedule lan ka baga district council kadi ka try ban page ban kmi ya ka khendo ka siap ya ka riti ka dustur ngi kwa begini kin long kerki kat bala khnang bagin la ban ya keren ban penbej namar begim kwa bagan don ka jingi umsnam ngi kwa ba kini ki jingi keren ka consultation kan long ba da ka jingi bej ka jingi sup kenam gen la banwara ya kijing bej haki por ke banwan sakawi ka jing ai jing mut ka ba ngidon ha kene ka por kolong ha kene kijing ya keren ha ka chief minister level talk ka bandon ha padeng chief minister jong Meghalaya ba chief minister jong Assam ka i mangidon ban ai jing mut kolong ba namar bengi osngo ha ka jing wan jong chief minister jong Assam ukren ba we will go beyond status quo ting susi ben i ba kata kijing go beyond status quo jong u kolong ba mars keren ni ka tu kimi kini ki kendrum mar kata kwa ban ai jengmut ya ka sorkar jela ga jongi bakan adopt ya ka kom ekran ha ka kom kan ba ka give and take policy based on land record marki Assam government ga jing thu jong ki kalong give and take policy on land record ha ka bakin yo benang klun susu ga jaka hapo ga jela ga jongi mar kata gani ga di bomla ban pediang ngimla ban pediang dalile ya ga give and take policy based on land record mar ngisu thu based on land record kamot ba ga jela me kali ga jongi nginnom yo ea ni su ai be will gain nothing zero kanum don hire ka bag jalam he kaliya kan yo based on land record de dei nang takadaw ka jing dawa tunga kalong ba ka give and take policy kamlong ada kayat makanaru ka dei bandon kumalai kerendo maswa based on historical background ka bomot ba kat kum ki dulir ki dupat ki bahima khasi ki don ki rat ki don ki snong ki don nadu ka por ba manswa nadu ka por jong hima shlong masulong la pihak sa hima khairim ka hima melim nang ta ketika desdomria ka baki ong nang ta hima spa west Khasi Hill betui giwe gidon kitu ki dulir ki kot kisla ni haban base kat kum kitu ki bat isi sya gi jaka hapo jong uput usam jong ka jela ka jong nomar ring ketujuh
baga give and take policy kaba UCM jong ka Assam kila persang ban keren ban ong ngin lech sabar jong ka status quo kan ya lambakla bat ka jela ka jongi ngin don ha ka jingdu nong ngin num yo ai ten mar kata ka sarkar jela jongi kentu bangide ban long firm ya kene ka stand ka jongi bangide ban page on historical background bagi jaka ki bahap Meghalaya kide ban ha ba Meghalaya kat kum galan transfer act ka bomot ba ki non tribal kimla bantit jaka hapo kini ki schedulean ki bodon hapo ka jela Meghalaya kum bakandai pupra persen ki jaka Meghalaya ki de schedulean ti hendri ngilap bangtu bakedon ke jingle butu na kaliang jong sarkar Assam ban persang ban pengit ban penrung ban phatit jaka da gini ki non tribal ha ki tu ki jaka ki bahap ha ki tu ki snong but hadin bagi hit ki jaka but ki wan ban register hanong po to mla ban register namar ba ki di non tribal ti kilet ban register sa Assam ya kini ki khendo gi jongki but ka basungsi kalong baka Assam government ka pensilur ya kini gi jing register ya gi jaka sa ka jela Assam but kani ka de gi jing penkheng im pet ya ka land transfer act ka bala don lupa ka jela ka jongi bat kani ke jingle jong sarkar Assam kalong ke jingle butu ban yo ban klun ye gijaka na ka por sa ka por mar ki sungthu la da kimle kumta kinomla ban klun ye gini gijaka da ke bakile ye gini gi butu gi jongki da ka pensit ki nong song ban thit gi jaka hang tu bat ki register be sa Assam bat ki base be ya ka tu land record de na ta ka daw ki wan bat ki kamtra ye ka tu gijaka ki ong bagade gi jongi as per land record namar kata ngadon ban ai jingmon ya ka sarkar jela ga jumi ka ban kong kalong ba ban bu ka official inquiry kerki nhaki di kisngi ki banwan ka ban kli da u commissioner secretary ha ka ba lech spot ban inquiry ya ka kom register ki khndo ka siap ka jumi ban lab ya ka jing sha ha ka jing trelang bat ka district council bat ban sungthu ya ka ground reality balai ka long komni bat halor ka jing penkheng ya ka land transfer act ka bangi ngila don ka di bandon ke inquiry ka babiang ka baar sa kawi ki issue ka bakongsan bah ka long ba hangnet kini ki developmental activities ha bangi page na kaliang ka jela ka jongi ki duna palat kini gila jukran na ka por sa ka por bat ngi kentu ya ka sarkar baka de ban perkhat kerpang kloi kat bala wan de su ban penslem ya kini ki developmental activities ka bakentup nadu ki surok ka bakentup ki boarding electric ka bakentup ki linti ki sengkin ka bakentup ki umbam umdi ka bakentup ki school ka bakentup ki footpath bagi nang ki angganwadi center ka dang cibun long bagi ki kampen roy kenang bangin yo ban ngin sutu baka tu jaka ka khendo ka de ka jongi mar bakani ka hayong khuli ki de jaka kam de ki disputed area ka de ka jongi tenre ngi kwa pak sarkar kan sim khiai kani kenang ba ki tu ginong song snong jongi yang tu ke long safe market kum ngijing jurip jongi menin ngilap bagi don ngijing sosiir ha ngijing bom sngan bat kum ta ter hagju ko por gejing dawa ka walai kalong ban deploy wood kat bala ya ki police personnel ki Meghalaya police ha ka tu gejaka ni don si bun ki police personnel ki subun tang hasilong hasket teriak sertap arlai sertap ningi kwa ban i bagi police personnel jungi ki commandos ki jungi kin don ha bordar ban yada hai bukum kini ki jingja khamtam kani ka bomdi ka disputed area kamdi kanmha prapo gitu ki area of difference tadi na tagadau ngi kentu jur ke sarkar ban sim khiai kani menta kala jandap sau phupra kanta kani ki jingja ka wajah thi ni kumbala am tu hadu menta ki deployment ye ki police force kim pat don light no tang kat tu ni ki police ki budan hapo ka pilang kata outpost ke budan hantu tikini ki jing dawa ki bangi kwa bok sarkar kan le kloi kat bala Dr. Oxygen generator does not need battery or electricity and has a long shelf life. Dr. Oxygen, a small and a light gadget, is not only for the hospitals but for every other public places and health centers, school, gym, clubs, and I would say every home. It is very affordable and a must-have.